Kalai kse sport club hak arprai telik mentau benai kalayo ban petkudno e kalempung ye lekai kebalatip kum ka first like kse baby league arjar khat khandai arjar arpo lembaga final kabala penlong hamadan maukan join like kse west kase hills hapa saki kate gasni penkud jong kate kalempung ye lekai ki haprit hak under 8 ka little star cloud leopard kalayo ban khuri ke jingjop lembaga tiebreaker da ka penlimno da sao la lai ya ka marang jaido LP and UP school kata hadin ke jinga khai da marchikol ha ke jinga lekai shushu ha ka under 10 ka kanhun ye lekai jong ka amigos football club kalayo ban khur ya ka jingjop da ka bakala la ban penlim no da lai la iwe ya ka little star cloud leopard ha ka under 12 ka marang jaido UP and LP school kalayo ban khur ya ka jingjop da ka bakala la ban penlim no da ar la iwe ya ka Saint Joseph secondary school Kakanhuni lekai jengga little star clouded leopard haka under 8 but under 10 lembat ka marang jaido LP and UP school haka under 12 kinyo ban leje simbenta shaka Meghalaya state baby league kata lemba ka jingyo jong ki ban khur bun point e haki artli ki league jong ka first like se baby league arjar khat khandai arjar pho nalor ki dikhot jong ka like se sport club haka te sngi le don lang ro usardar snong like se uba h thongni usardar barim ba ep marngar Sis Imyong match commissioner president ka Laikse sport club ba KP Marngar uba GJL Sangriang bat kiwe kibala samro I khusna Little Star Clouded Leopard champion at under 8 category. Yo ban kurang ke song pisag wahajar sanspa rengkat maka tournament trophy. First like say baby league 2019-20.